Kumno lada don kawei ka ksuid kaba ïaid paidbah ha kylleng ka Europe bad pynïap ïa ki phadar uwei hadien uwei? Bad kumno pat lada don tang uwei u briew uba lah ban pynsangeh ïa kane ka ksuid, uba dei ruh u briew uba la ïa ithuh teng ïa ka mynshuwa? Ha u snem 1956, ka ksuid kaba shyrkhei ka la wan phai biang bad ka kyrteng jong ka ka long ka Valak. Ha kane ka video ngin batai ïa ka jingïathuhkhana kaba shyrkhei jong ka film ïa kaba la ai kyrteng The Nun 2. Body of Christ. Namar ka jingïathuhkhana ha kaba kut ka don ïa ka jingïadei bad ka universe ka film ïa kaba la ai kyrteng Conjuring. Khublei ïa phi baroh, sa shisien pat ngi pdiang sngewbha ïa phi kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video na kane ka channel. Hashwa ba ngin ïa shakhmat ïa kane ka phang jong ka video, sngewbha ñion ïa ka button subscribe bad ïa ka bell icon ba phin suk ban lap ïa kiwei pat ki video kiban dang pyllait. Ha kane ka video ba mynta ngin batai ïa phi ïa ka jingïathuhkhana baroh jong ka film horror ïa kaba la tip kyrteng The Nun 2. Kane ka film ka ïathuh ïa ka jingïathuhkhana jong ka Sister Irene, ka nun kaba hap ban ïakynduh biang ïa ka ksuid kaba shyrkhei ka Valak. Katba ki jingïap kiba phylla ki la sdang ban jia ha kylleng ka Europe, ka Irene ka la shem ba kane ka ksuid ka wad ïa kawei ka relic kaba don bor, kaba don ïa ka jingïadei bad ka Saint Lucy. Hynrei kaei kaba ka ksuid ka rieh hapoh kawei ka boarding school kaba jar jar kan lam ïa ka jingïakhun kaba shyrkhei ha kaba kut. Ha u snem 1956, kaei kaei kaba shyrkhei ka sdang ban saphriang ha kylleng ka Europe. Ki phadar ki sdang ban ïap ha ki rukom kiba phylla bad kiba shyrkhei. Ki balang bad ki ïing mane kiba ju long ki jaka jong ka jingsuk bad ka jingngeit, mynta ki kylla long ki jaka jong ka jingsheptieng bad ka jingïap. Hynrei ka balang ka sdang ban sngewthuh ïa kawei ka jingshisha kaba sngewshyrkhei. Kine ki jingjia kim dei ki jingjia ki bym lah ban batai. Kawei ka ksuid kaba don bor ka la wan phai biang. Kajuh ka ksuid kaba la pynshyrkhei mynshuwa ha Romania. Kata ka ksuid ka long ka Valak. Bad tang kawei ka briew kaba la ïakynduh bad im na kane ka ksuid, ka dei kawei ka sister kaba kyrteng ka Sister Irene. Ka jingïathuhkhana ka sdang ha kawei ka ïing mane kaba rit ha France. Ha kawei ka miet, uwei u phadar u ïaid lyngba ki koridor kiba jar jar jong ka ïing mane ban khang noh ïa ka. Baroh ka i kumba ka long normal. Hynrei kynsan kynsan ki mombati ki sdang ban khih bad khynñiuh. U phadar u ïohsngew ïa ka jingsawa kaba phylla na ka koridor, u ïaid suki suki sha ka chapel. Kynsan kynsan ka jingkhang ki khang lut hadien jong u. U phadar u phai dien na ka jingsheptieng, hynrei ka la dier por palat. Kawei ka bor phylla ka bym lah ban ïohi ka la rah ïa u sha suiñ. Katto katne second hadien, u phadar u ing bad ïap ha ka bor jong ka ksuid. Sister Debra. Ym kum ka Irene, ka Debra ka dang don, hynrei ka Irene ka tip bha ba kine ki bor sniew ki don shisha. Baroh arngut ki sdang ban tok shen ki shem ïa kawei ka jingphylla. Kine ki jingïap kim dei kiba jia tang kumto. Ka ksuid ka i kumba ka ïaid na kawei ka jaka sha kawei pat, kumba ka wad ïa kaei kaei. Katba ka Sister Irene ka pule ïa ki kot barim jong ka balang, ka shem ïa ka jingïadei kaba phylla. Baroh kine ki jaka ki don ïa ka jingïadei bad kawei ka relic kaba don bor. Kane ka relic ka don jingïadei bad kawei ka kynthei kaba kyrteng ka Saint Lucy. Ka Saint Lucy ka dei ka Khristan kaba im ha ki spah snem kiba la leit. Katkum ka khana, ka la kyntait ban ïeh noh ïa ka jingngeit jong ka. Namar kane, ki nongshun jong ka ki pynshitom ïa ka. Ki la weng ïa ki khmat jong ka, hynrei ka jingngeit jong ka kam shym la jem. Hadien ka jingïap jong ka, ki khmat jong ka ki kylla long ki relic kiba kyntang. Ïa kine la tip kum ki khmat jong ka Saint Lucy. Ka Sister Irene ka sngewthuh ïa kawei ka jingshisha kaba pynshyrkhei, ka ksuid Valak ka wad ïa kane ka relic kaba don bor. Ka jingtohkit ka long ïa ka Sister Irene bad ïa ka Sister Debra sha kawei ka boarding school ha France. Ha kane ka skul don uwei u nongtrei uba bha uba kyrteng u Maurice. Ki briew ki khot ïeit ïa u u Frenchie. U Maurice u long uba bha, uba sngewtynnat bad uba la ïeit da ki khynnah. U ïajan bha bad kawei ka nonghikai kaba kyrteng ka Kate bad ka khun jong ka, ka Sophie. Ha ki briew baroh u Maurice u i kum u briew uba bha bad uba lah ban shaniah. Hynrei ki jingjia kiba phylla ki sdang ban jia hapoh ka skul. Ha kawei ka miet ka Sophie ka kyndit thiah. Ka ïohsngew ïa ka jingsawa kjat ha koridor. Ynda ka Sister Irene ka la poi ha ka skul, ka sngew ïa ka bor kaba dum hapoh ka building. Katba ka jingtohkit ïa kane ka dang ïaid, ki jingjia ki bym lah ban batai ki la sdang ban jia. Ki jingkhang ki khang hi, ki mombati ki lip, ki tiar ki khih hi. Ka Sister Irene ka la sngewthuh ba ka ksuid Valak ka don hapoh ka skul. Hynrei ka tip ba ka ksuid ka rieh. Ka Sister Irene ka shem ïa ka jingshisha kaba pynshyrkhei. Ka ksuid ka la rung hapoh, ka Valak ka la long ka bynta jong u. Don ka por u Maurice u duh jingmut bad um kynmaw ei ei. Ha kine ki por ka ksuid ka shimti ïa ka met jong u. Shen ka ksuid ka sdang ban thombor paidbah. Ki khynnah ki ïohi ïa ki kam phylla kiba shyrkhei. Ki tiar ki her ha ki kamra, ki ïit ki pait hi, ki khynnah ki mareh ha ki koridor ha ka jingsheptieng. Bad khatduh ka ksuid ka paw ha ka dur kaba shyrkhei jong ka. Ka non kaba don ki khmat kiba meh, kaba la tip kyrteng ka Valak. Ha ka chapel kaba don hapoh skul, ka Sister Irene ka shem ïa ka relic, ki khmat jong ka Saint Lucy. Hynrei shuwa ba kan lait ka ksuid ka paw. Ka Valak ka rung pura hapoh u Maurice bad ka thombor ïa ka Sister Irene bad ka Debra. Ka jingïakhun hapdeng kaba bha bad kaba sniew ka la sdang. Hynrei ka Sister Irene kam sangeh. Ka shim ïa ka relic bad ka sdang ban duwai. Kynsan kynsan ka kam bah ka jia. Ka waiñ hapoh ka chapel ka kylla long ka snam u Khrist. Da kane ka bor kyntang, ka Sister Irene ka theh ïa ka snam halor ka ksuid. Ka ksuid Valak ka lynshop ha ka jingpang. Khatduh eh, ka Sister Irene ka pynmih noh ïa ka ksuid na u Maurice. Bad ka ksuid ka la jah noh ha ka jingdum. U Maurice u im, hynrei um kynmaw bha ïa kaei kaba la jia. Ka skul ka la kylla biang sha ka jingsuk. Hynrei ka Sister Irene ka tip ba kaba sniew kam ju jah noh syndon. Don ka por ka shu ap ha ka jingdum. Hadien bun snem, u Maurice u don bynta ha ka case kaba tohkit da ki paranormal investigators, da u Ed Warren bad u Lorraine Warren. Kane ka lam sha ka jingjia jong ka film ksuid kaba la tip kyrteng ka Conjuring, kaba mut ba ka ksuid Valak ka lah ban wan phai biang. Bad kata ka long ka jingïathuhkhana kaba sngewshyrkhei jong ka film The Nun 2. Ka khana shaphang ka jingngeit, ka jingshlur bad ka jingïakhun pyrshah ïa ka jingsniew. Hynrei ka don kawei ka jingkylli kaba dang sah. Hato ka ksuid Valak ka la jah shisha, lane ka dang ap ha ka jingdum?